Kane kajaka kadon hasnong seleo khen kalenti na surok sopian channel ston ngai kublai ya phi ki prolog ki bape ya kane ka channel junga kane ka keteng jong kane ka tourism kane ka pungle ke kalong kajaka ka internet sisa kamtam ya ki krulung na namar kadon chibun ke jile kai ki baslo tenat Halo, benar no? Bang, benar. Bang, benar re. Oh, Subang no. Wow. Halo. Lemna Subang re. Subang re. Subang. Ya, lemna ngan ini mah. Baik.